Khublei phi baroh. Welcome back to our channel. Please like, share and subscribe. Mano ban jop bun ha kane ka election MDC ka ban sa wan, la ka long ha GHADC bad ha KHADC? Na pdeng kine ki hynriew tylli ki party, ki dei ki party kiba kham heh ha kane ka jylla kaba ïeit jong ngi ka ri Meghalaya. La ha ka long ha Jaintia Hills Autonomous District Council kaba dei headquarter ha Jowai, la ha ka long ha Khasi Hills Autonomous District Council kaba don ha Shillong. Ka party kaba nyngkong ka dei ka TMC, ka dei ka Trinamool Congress. Ka jingdon jong ki MLA jong ka ka la kot sha ka san ngut. Kaba ar pat ka dei ka Bharatiya Janata Party, BJP. Ka jingdon jong ki MLA ki jong ka hapoh kane ka state jong ngi ka don ar ngut. Kaba lai pat ka dei ka National People Party. Ka jingdon ki MLA jong ka ka dei 32 ngut ki MLA ki jong ka. Kaba saw pat ka dei ka United Democratic Party. Ka jingdon jong ki MLA jong ka ka dei 12 ngut. Bad kaba san pat ka poi sha ka Voice of the People Party. Ka jingdon jong ki MLA jong ka ka dei saw ngut. Bad ka don ruh ïa uwei u MP ba dang jop shen ha kane ka election kaba la dep. Bad kaba hynriew pat ka dei ka Indian National Congress Party. Ka jingdon jong ki MLA jong ka ka dei tang 51. Bad ka don ïa u MP ba jop na Ri Lum Garo Hills.